ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka Women's Tyllilang Basketball Academy team kalami nanong ba Shillong ha ka arpu Leit ubna nailor arajar arpuway banlay Shim Bynta ha ka sin ka baningkong ha ka All India Basketball Tournament ya ka balatip kum ka 5x5 Basketball Championship bala penlong da ka Himalayan International Residential School Siliguri harangkat ka jinga Tyllilang bat ka Hoopsters Hub katay ka lumpung kaday ka ba hetam ka ba an penlong ha North Bengal ka ban sedang nado ka arpuhun reo tarik ubnay nailor arhajar arpuway kinong penya jong ka Tyllilang Basketball Academy kila pentip ba an pen live ya ka Ïalehkai ha Facebook bat kida karpat ya kipat ba nong song snong jong ka jela bakin sakhilang ya ka Ïalehkai jong ki Samla ka jela ha katay ka lumpung habaya keren bat ka Batisi TV u head coach bat ubadairu co-founder jong ka Tyllilang Basketball Academy uba dulon banjob kharsati ulaong kum bor khoi kitip lu dingi kum ka Tyllilang Basketball Academy ngi por bing stang kani ka de ka South Nam Shwa hau arhajar khat nyo along gajing seng jongi kani ka academy kalong ba ngi kwa ban ai platform i khna ban akai basketball te por bing asdang long ngi shu asdang kum ki perlong dan ngi register ya kani kum ka society ha DC office tang man penyo la di khna ba kinwan kinang ya kani ka sport ba da kani ka sport pat kila ban yo kijing mentoy kibobon naka jing bha ka met ka phat ban yo ki scholarship shabar nang ta kajuru kumenta kasien bangin Leit compete shabar menta ngi shwa ya kani ka covid situation ngi ladon kumba ki arspa ki laispa ki khna belawan join ya kani academy kidon ki bela ayami no kidon ki dang wan perelong menta with the restriction by ka government ke ngidang yo penlek tangi ki above 18 te as of now ngidang fokus ba ngiyo lano ban Shim Bynta ya kani ka tournament ha Siliguri ba conduct ka hoops hub with the association jong ka Himalayan International Residential School te ngi kemen ba such an opportunity came ba la arsne menta ki khamdon ka Ïalehkai and ki khna ki la thrang ban compete kum kini ki tournament and kani kade ka first time bangi Leit ban ya compete in an all India tournament and jinsha ningkong kwa ai kuble yuble ba lanyo uhi ngimyo kum kani ka opportunity and but iki management team bikila don bet bat ngi naru por bing sedang bangin ya keren iki tu ki organizer sete bangi daka linti ke ba ha ngilala ban form ke team ka ban ong ba ka bet bha ngamla ban ong kata pada at least bang ngin yo lat mendai tang ban la ka Shillong ban pois kum kini ke jaka bangin Leit compete so mostly ki khna ki bal alit college ki wan keleng ki don bawan na West Khasi Hills kidon ba wana South West Khasi Hills nang ta bun hi kidai na Shillong long bar khoi ki Puli College hang ni Shillong te ka kerta ba kidon ki it's in the range of 18 to 23 te this is the long min shooting la bun shoot ki place ba khambet kum tu pre kila yo ki contracts an ngi sungkmen ba such an opportunity ha Shillong ruk la don menta ban Ïalehkai ya kani ka basketball so ngidang shu jing tip mena ya ka fixtures so kan kani ka tournament kan dei ha Siliguri ha ki don proudly ki teams ba participate kani ka tournament kani ka All India tournament ki don ki team na Haryana na Sikkim na Kolkata ba Shim Bynta ya kani ka tournament kan sedang ha ka South tarik kan kut ha ka 800 tarik ngi kum ka Tyllilang ngi mut ban live stream ya kani so ngi kerpat ya baru
kiban follow ke page jongi ke Tyllilang Basketball Academy be ngin sabu ki updates and ki schedules jong ke team jongi ban Ïalehkai and pila ban I nayeng jong pi ba ki compete and ke jingkersan jong pi kan long ke ba kan yarap ban ai mensim ye kini ki kena jongi. So popor bengis dang ningkong so ngis dang bai kum ka academy ba ki ai coaching I knarin makin wan Ïalehkai te por bengi ai coaching kini kena te actually ka revenue ngi bai tang naka by fees baki wan Ïalehkai. So edut ngi Shim nominal because kibun ki kena ki baduk ngi perkhat yaki te ngi mla ban charge barem te kibun pada long ngila try kilat nak government ngila try kalat nak sports department pada hadu menta te long ngimpat yo hi kum kata kajing yarap ke bahe na nuru pada ngila ju conduct tournaments bun ki beri kita bahas pangka Tyllilang Basketball Academy ba ngisit conduct man usnam ya ka Tyllilang Basketball League baja hau por telang hau January hau February ba ki teams keleng kami Meghalaya ki wan ki participate and si benai ngi Ïalehkai su ba penlek ka ka tournament ki bun ki perlong ki local business ki bla yarap yangi ki la kersan yangi te kumenta ya kani ka tournament ru ki don lightly ki businesses ba ai jingarap yangi ban longsha kata ability bangin litik pat sadu sa suluguri so nga ai khublei sibun yaki anchu jer kerteng yaki kawai ka zanya fashion house ki ba gla arab yangi haki jersey haki tickets nang ta ka umrupa bla arab yangi ka jeng Leit ban penbiang ka entry fees bat ka baisa sethe and last and not least ka True North Leisure Center bala ai ka jingarap ka ngimla su ban ngimla su ban ong in detail pada nakini ki likely ki small business we are able to take part for the first time yakni ka all India tournament ban long hasiluguri.